nongelam jong ka Voice of the People Party hene kesngi kala penlong ya kejingelang ha ba kin jitno da way padu CM ha ka jaka jong ba sember lang ranja ubala ino ya ka kam kumu CM ka KHDC ha ka arp sautri unailur arjar arpsan ha gani kesngi na gelyang jong ki nongelam jong ka Voice of the People Party kala jet ya uba Winston Tony Langdo UMDC na nongtmai ban shimti yak shuki CM ha KHDC Yagne ka rai la shim ha kajingelang jong ka VPP ka bala penlong ha office tray kam jong ka halat kor ha ka arpusan trik unailur hajar arpusan. Kumba pi play one pi tip matrai mo pi sia pi long pi sobe ta sabadan merat pi tip pi tip bagadan ke jingelang jungi te ke jingelang jungi meta si hi ka dei bangin yo aban ya pembet iki kam gibri po diskonsi adien ba Nagariang juga bang siapa orang renja i mo ila siapa mereka sim jamban. Eno ya kesuki CM marka jing bomdan ke juga ya met kepat kebakot kebakya idon kami kepor kebakam keloid pini oban sumar janai suele de te kepati kali kedua dan sini bat harga jingi kedua ke jingi ila de peni kedua peni perkat kumno bangin ya chakmat pan pentalon ya kene kam chakmat padadin jong ka SCC ke bangin lagi kendo baro ki MDC ngatai play mo ki MDC baro dan weiru bepep syakani ka jingalang no ibashem kumba piletip imdadan kabet kaba klan ya kene ke je kedua ka jingi ka party collection ya ka rai benkat ki MDC baro bangin jet ya MDC jongka Nongkamai constituency ba Winston Tony Lindo ba un shimti kubu CM ba Thamai kapo district council kata kaliga rai kapo party collection tadon extra salangur lumlahi ka house kan klembe ke isi te kam dan jimut ban bu yau tau deputy CM kajing don deputy CM kanumla pan pene ke isi lada ka wan ka khep ka bakum kani ka bau CM bu ya shuki Habidi stands dissolve te ka bomot pa hak ban thau ro ke isi habidi pa dia hani ka jaka ka bathli manda junga thli shuki am hato fi ka nang party ka lajit na mi no pada I hakabidi bat kani ka jaka ka ba thli mo nomor bai ba sheminum don shu ke isi kandon ka way ka jaka ka batli kumu EM pat ya ganiru ka party nila pendep salon ila ya rise salon bat ka party da kuwi ke jingmut hi kila rai ban penmi pujli da u MDC jong ka jaya mo prem mo ba densel shen kumu ban mi pujli aga ka jaka ka batli Kenapa Pak? Kami kaji portfolio hadian kami. Portfolio ngin iya ka jing start jing siam kumnoban sam yang kita portfolio So hakin ni kin pi ka jing pet ka jing kum ka party ka longke ki ba smutna bangin i ka jing trikam jong ka isi ka batmai harangkat kata ka thong ka ba ka party ka bu namal ka thong hi ka ba party ka bu abang ilit chupai bang yong in let ban penbet ya shibon ki kanram hakar kum trikam jong ka discouncil ki por ki bamachar mo ban peran kam hagak ten phareng ke ban streamline te nganget phigi media play ki nong tre hapo discouncil la piong nadu ki officer hadu ki ba kam hapo jong ki officer ki I ya ka jing sedang ka jing wonder jong ka discouncil hapo kini ki san rupanai ka ba ka BPP ka ilam ki isi wala ringim kwa ban kop kum ka party ndrei ka khobori ka kan shai banaru ba ka BPP ka ilam ki isi ka weina ki bar sotna e kalong ba kumba ka party ka yeng haka sinshar ka khara mok ba khoi banon ra e ka jing khoi kalawan ka jing khoi ka kom trikam ju ki isi aka ba kam don shu kanu
kata ka jing ting ju ki briu ban le support this council ba yo hap siu pisai ka ni siu pisai ka tai kam dan shu ba kum kata bat tu ka jing wan ra ka jing persang ju ki isi ban pen bet ha ka bidi bat ka thung kam thung jam ha ka ba khoi ki pusuba le ni ka ba shy balam transparent da ka ba ki le shimi ka sin jam ban wan ra yak tu ka recruitment committee ya ka ba le si shen on sa pen telun ni ki kam but ka isi ka bathmai kana pentelun janai shushu ki kam ki ba kani ki isi klatrai kini ki san kin repli but ushipun ki jing pressure na kali yang ka trade ban rekam janai na kali yang ki ilaka but kai ka basmotrat kalong bakni ki isi ka jing kam shimlele kerki ki kam kira de ka pisha ka tho bat ru ban sotho ba kani kadang dei ke isi ke bathmai bat kini ki badan hang tai kem padei ke beladan benta ha kono kono ka sengsan perthai kem padan benta ha kono kono ke isi ke barim kedang let bet kum ki beri ke bathmai bat pan pentlon ki kam ha kono kom ka pepet ke berhenti bat pacanai tin nya phai ka dan ngoi jadi sudi ngathai phi ke mau dang shed mangani ngilara ai kini kamat po assembly bat kum ka party ngila keren ban persya juru ya ke jingtu jo ke sokar ban shimti hin o ban sam tulop ikinom trai jing tes council ban dei hakani ka khap ka bangi o ban keren ba lara ka sokar ka smukhya shisha ya ke tes council lani ke jing group pisa po tes council ka sokar kari ban penhe ya ka budget allocation nam tak tes council ba kari banai da kata ka one time bailout mo ka banira bor pisa boarding kai ka tes council ban pen lo ni ka batru ka weiru ka bangila banjur palong balara piso kya palan kloi ya share jom ka tes council ya ka ba u minister u bari u deputy chief minister u la kular na thai la yosno da lagi jong score pia dan po house ba u minister u la kular ba la kren share u ba kanam don kum kata ten ringi shko ata mane rap te ninge banang ni shkama maka ik ba kran po assembly kanam la ban keladi pada kumui maka di assurance kin hapan pendep ya kata te ngi kerman ba nang ni shakma kom bakalong hi ken ni ka jing group pisa ka jing hiran la ni ka ki ba shem jinge ki ki activities council kata ka di po JHDC ba GHDC ka GHDC hi la ka sarkar kampan thot kanum dong kata ka jing group sa khamtam ha po ki ki khinde apnai ki ba ka BBP ka lailam ki isi ka don ka improvement ka revenue collection haki bade ki kaptu kan ni revenue earning department jongka this council pi ke kidon atli ki bor ki ba phiapan sotho ke sarkar jila baga this council ka this council hapo meghalaya ka ye pher na ka this council hapo karbi bodo barki wei pagi this council ki baling ba ka para 12A jongka schedule hi kanum la bandon ka jinge tengkho hapre ka this council bat ka sarkar jila nama udon la jong uput jong jing treka te ka this council ka nom la banong ba kan hapan yeng persya ya ka sarkar jila kata kam dei ka jingot jong this council kidan ki subject jong this council ki ba ka sarkar jila kamla ban tuklar le se bat baka kwa ban I ka this council ban penya ka this council ka nom don jinge ban penya Jadi dan ki subject jom ka sarkar jila ke baka this council kamla banchu tare kluma ye ke kum kita ki subject te ka don upot baka don ka jinge pher padi gini ke atli ki bor tian maka ta kalong ka don kam bangin sotho ya la ka jong ka role ka penta la ringi don po this council ni don po ka state government ten rei abangi phai pap shakini ki rukom trikam le si ka mi ke jinge ko ba phi ban perkhat ban motor kalong namar ba kawan kata ka jing snow party lani ka politics kabalik sela balik jubor telah ka sarkar jula kali jubor ban tukular kandon ki khap ba kan itu khu jinge namar kanum don kala ban chule jubor namar ka this council kali ka autonomous body labo i ka this council ling ba ka constitution te ngam I ba kan don ganu ka kata ka jinge tu khu namar ngi ngim le ya pot this council ban bangin le persya ka sarkar ngi le this council ban pendep ya ka benta jo ka this council kam dei ban le persya ka sarkar telah ka sarkar ka kwa ban khangla igini upai ba amtau bi upai ba start ban bisar ban ngir nginum kwa hiru ban bangin le pot council tamani le thma ba ka sarkar kam don ko ba